Meghalaya Pradesh Youth Congress MPYC minta kasi kelakano baka NPP kate ko upes jangka klam yo jing ben nakamuda bak kelakano badang menin hi kasngi baka NPP kadang let ban pa nya ka NUC nakamuda halor kani ka jing te ko upes jangka bakran bakilat pathai kubo usamla ban phi ralang basay mat ulong bakani ka jing thombo jok NPP kindon jok an kalong ka aka kabakum kaseng kapadam jor day biki priupat ba kipin kawat tanga kamra thamai ne kipin ye ka ying thamai klam ka jingbet na kemuda kirsha khat hajar lambat kuna ang usamla ban phira lang shu long bakane ka jing lat ka NPP kindon jangkaan kapelingo la hatu dan ajat mo ki an ye priupat ba ba kaseng NPP po jingkli usamla ban phira lang jing wan na jongi mta ka ni re halor ka jinglak ka jongi kalau kita building jangka office jangka NPP akaba ya ka building la sangshna la tei tangba ka bangilap kolong ba ya ka building permission ki kampadio na kamuda ni yo sngo naki sources barang galak misalnya ka application ka apply minin ya ka application ya ka building permission ya ka office kani kejengle jangka NPP kepada ka parti berang hampo ka yang sensyat dari ka government kapan pau ke jinglong le bahe le maksud nyo jong ki ni ki long he hampo ka NPP ya ki an kepada kani ka jela jongi ubriu uba duk basitom ni ubriu berang hampo ki commoner uhapanya ing ba kita ki proses prosedur bahapan apply ke building permission bahapan permitang bagi kamera ru apa yo permission lada kam apply permission takut layo ki notice naka department penalty la sa hapan sio kat ba ya ka ni ka babat ya ki ni ka badan pej ya ka sensar khada maki hidra dia ki pen khaini ki an te kum ka kanhon ju kena samna ju kongres ni dawa ka naka sarkar bahkan naka khantam naka NPP hi bahkan jubah u halor kene ba beli ki anya ka kher ka bai pat ba pat ol kumwe tadi ki benta ka baar ngi ihniru ngi ko ban pau kene ka step kede halor kene ka jing ka kam go bede bakte ka assembly building batmai nila yo I ya tender close jong ni project koina ka close kede ba ya ka kam ba project la ai sakani ka firm puting ka UPR NN United Limited but kani pa class of contract no shaka BRC takum ka tender close ko wi ba omla pan ai plat 100% yak sub contract naka to ka contract value kat bahani ka hakani assembly building ni project thamai 60% la execute da ka BRC ka basushim sub contract tekani ni bala flow dan ayat bean ayat kaklan respect shu lani buram shu ta close kemudian hanika tender tekni bu ko jing keliru ya ka sarkar menta boleh be kan ni ka jaka blak klem ko ni ka dom ka assembly building boleh duk menta kidang don kinong tray ki biak tray itu ki be ya shum seneng dengi sutu kat kum kata ka HPC bla yong ka high power committee jongki baki ong ba ki evidence kenlum ki samples kenlum ki pasala ban test rela da hadu mentar pat sil itu jaka kaboma kalong yo tampa bagi evidence tengi kum ka sing juga Meghalaya Pradesh Youth Congress mi dawa ba de ban sil no itu jaka immediately nomor ba kanum don kanu ka jingle thok jingle bitu dano ban penduk pendam ni ki evidence tengi krepat ru ik ba jaka jela berkhoj baknya budin ya kani kamde tang bong ba kam jong kamariang bok prai kani ka building ni ka dom ni ka ade kam torti jongno bala don manor bok kamai halum dat jo kani te ka ba lai pa phang kadi ke jing kala ya ka Meghalaya sa gambling hub ka jing persang jong ki jo kani sarkar dak ba ai kita kidau ba kan kamai ka sort ka state jongi kan kamai na kan da jing long kita khalai tingi ki padba khasi ni kan tian khalai ni khen ka balong kam bom popo bom long mina pistor ki khon jongi pen khalai ya ka state jongi latte kum ta ka educational hub jaka jong kena puli ru man chwa man dai man thai ni sit ong bet ba ni sit
ken so sarong ma man chu ong no ba ta ka Meghalaya especially ka ta ka Shillong kade ke jakka ka ba puli puthi ki brio wat ne ki brio na shikini ki para marjan jungi da se na Nagaland na Arunachal ne ini ki wan ban puli ha po Meghalaya balai ki wan ban puli Meghalaya na mar pa ki smo ba ka ta ka Shillong kade ke jakka ka ba so tanat ban ne puli le se kade ke jakkaru ka ba ngiru ngisngo wan chu ong no ngisngo burong bat ngisngo khan ban ong no ba hooj ba baro khat hang ni kal along sisa ka ka cosmopolitan city ka Shillong kham tam ba chu ong no ndai suki pat matangi I ba kini ki sarkar ka le gumno kai le ban penduk jat no ya kata ka jing paunam jungi ha kata ka jakka ban ya puli puthi kan suki ke lai le ban penmi ba kani ka Shillong jungi ka dei no kata ka jakka chu ong no ka ktem khalai sisin ba kala ka ktem khalai pila su thu hi kan ja yu kan sayap no tu ba ong ke education hub namar uno brio uba ong ubala ubakwa ban pha school li ki khna sene ladanga ngade basa hanagalan ladanga kwa ban pha school li ki khon jonga sa Shillong le se nang ne sha khamat ngala la pesep tiang namar ba yiki khon jonga ban police Shillong le se yo ki yo ban rung ka chaka mane khalai namar ki ong ba yiki brio ban ba den sha ba ki no khalai ndai ti sisen be kilawan puli kita ki khna sini balle se ki poi no kata ka jinge khalai kan poi ke jinge di so to drugs so we kan nang ya kiu to shu prakhat la di ma phi shi post ne hadin pakhat sans ne hadin kan ja iu ke jala jungi kan long iu ke ni kan long wei jungi kan pen pau wingi sabar ben su ong no sabar ko we ke India bar ko we ke prathai ba ki brio ke sedang pej ba ai ka Meghalaya ka de ka ketem khalai te kata ka kerteng te ka de ke bangim ne ban sa mo wadam de tang ekataru wad yangi ki local ru hatta se to nong khalai de su brio basu khalai ban wan taman khalai ki dan se ki kam auria ki kam yu ki jakla ki baw non ra lang betu nama ki nong khalai hi ki babon na ka sis pa ngod nong khalai da kum no pra hongod to de be pakum ta tela da ki wan kum kita ki jaj ban rio sene bat kin wan le kita ki kam auria to super khat ma phi kan long kum no haba hadu 100% jong ki brio jongi basa ko Meghalaya ki ong ba ki family mo ki yeng ki long sem Meghalaya ki de single mothers ki de tang ka kami ka bari khon marwai 100% ka unemployment ka along very high mentale ka nang mi usnam le ka nang kiu tele se yo kim dan kalat kalenti kin sapoi kam ni ki kam ki bangim kwa hi tang man ya kran nang niru namar kan salong sisa ka jinja khlia ka banjur palan te kita ki jing sne ban wan sne te ke bangi na ko ka si te ngimla ban bat sim kan lai ke badan hapo Sikkim kepada hapo kawai ka hotel bokhat ka Mayfair hotel is a 5-star hotel harut jong betu kadang kawai ke jaka khalai jong ki bokhat ka mahjong casino or something like that mo ngapa la ban confirm bat kawai ru ka jaka khalai ke badan stis po goa ki ba penyat ikitu ki jing khalai sithi ki debi ki mafia ha goa le ki penyat bi kita bokhat bri ki Russian mafia buat hapo Sikkim ru kamdei ka bakhot kan lada sidek tu ke jaka khalai pin ui paman kami tang la poi tu posteng ne khatwe biji seneng ki kam oria ki la nang bon ki brio ki mi nam to namar unong khalai tu ya ula ban mi ka paman la poi de met phim la ban khang e u te ki tu ki jat kam ki nam mi pinong ban wan ra ya kata ka ban wan ra ya kata ka employment through casino tengah mi kata ka employment you kan kawan namar ka casino te ka bon ka machine bai kindan etak khnian nut ki brio ban supin khalai kidan bi ta ka machine te ya kata ka jat machine ong gumno ba kiwi ki jat tourism la hi te ban panora eta ka kam de tang ba su pen ya khalai mo ban le tang ka adventure tourism ne ban le tang ka heritage tourism ne ban le tang ka ba su khot ka experiential tourism ba kin yalam ki brio ban pe ki wa ki ban su long tang tourist guide ka bon te ka kam ne te ban pina warna ta ka jaka khalai ka jaka khalai ka sulong bi su warna no tangi ki jing kam auria bar ki jing sneo haka ni ke imlang salang jungi kan warna be kata phimla wan lai Anggap mi revenue nya ya kasang punya thom se dadang yang menjerit revenue sex tourism di kawai ke bona revenue ba di khna jungi kenya let no snika sex tourism in pichlo ri kata tingi le dang kam ke revenue ban generate ko state kang bun ki avenues kang bun ki lan dadang ya pech sani ba ki khna mata jungi khna khasi ki jungi khna state ki jungi jadi ki kena ki anang ba start bar haju ko por ki di kena ki bar azam ban wat ki lan ki dan ki kena ba le chaka risnyang chaka risiar chaka tungjim tung
kumpulang sikim organic farming ketika lat ban kamai ban generate revenue balik ke sarkar ni kampich phangata organic farming ketika kayo bahaya bah kadan ke market bahaya bah ready market ni dan kini nongri masih bersetan apa selong ke revenue ke bakin pemit maki ke bajur bhala tak sarkar invest dia yakni ke kam gambling ke om invest ke company na Amerika kini kena invest dai nam tajungi ke invest mari ladip kini undang maki bisa jungi ke jusim maki hi but pin on generate revenue ke bakumno ka generate revenue pi generate revenue na gambling menen ke ski la ibu konrat sama ong ba untuk kiu sekali ka tax ka tax jong ka kya by 3 to 8 to 9% mungkin kamai bitang kam ki ba jakya sudah ka kini ka state jungi ngimdan ki bila ada ajit ki kum kina kinong yalam kiab yalam ini sejing bahagan bila yalam ini sejing jon kinong yalam itu yalam sejing jon tengi kum kina samla ni sutul pak ege bin kamai wat yu kupa ka yung yalam rak kamai de kamai ke top muskor ni ngim wah ngim penslur kan utam ka sti jungi kan nong jing leran kan nong jing syar ki banyak pertai berkoi ka sti jungi ka shania kum tak judge revenue ni kum ki alang bastan haban wa de ki kilan kum ki beri banang tibri tiblai wa de kilan ke ki kilan om kini kijat kam ki balong kepentok berian ni jat beri jungi pemi pisar ditang kam khalai dia cuma toy tang ngimtim tambah ka bakpau ka ba ka jing duna ka jing bol jing khat ujung ki dalam kun hiu yang bau dan kamai kun klik khalai no ka tali ka jing bien ka jing likot jumut ka kinong yalam ka jing ki jing likot jumut ka ni sarkar ini ka jing minta ka jing likot jumut ka along ka balajur bahai ka ni pikhen ni kata namar ba ada ki wanra kumi ka ni ja jing khalai kum hang ni masyu om no kadan bi kata social cost ndai kanu ko policy ki ban expect ka social cost ru haba ka social cost kan dai ka ba kumno kan penbahana kan pensniu ya ka jaj benriu kan katu ka social cost ka ada take into account ada membership ka social cost into account tele se itai bisa ban kamai ka sarkar kham tam no tamachu yo collect ni kita tax ndai pi penjat pat ikalong yeng long sem jo ki brief ke ka kita pat em haka imlang sa lang ka ba dia na bot ne ya kata pat kan sa wan hi ka jing stop do wan hi imlang sa